Belai pi para banget bat perlo barok ke baya sim bentah akan digaji kain liam jengi mentah ke step sina kong jong kata yo. Ngai ngu yo belai ba dang ri semar ngi bang yo lat ban sim bentah akan digaji kain liam. Tungan sedang dak baduai kena ban khot yo belai ungkur kui kan ya ka baka bah ke jengi. Ha ke kerteung pa baru kun ba men sim ba khot amen. Saja sin belai ngai ngu yo me nam ta kan step sina kong jong kata yo. Pamilari le sumari ngi wei pai wei hadu kan ne kesngi bat ngi ngej mesari susu ingi kin po badang wan kan ko poang kat pa mi pha yo musim belai jume unya lam ngi ban ai kan ji kai niam ka man long ka ji man to yangi kana ma kata de kar khu ki pa snap kar khu ki pa ba he yo ban ta kan ji kai niam te kar khu yang aru pha yo musim belai jume haki hanga pen chai ki jim much perkhat jungi nang yo jim toy na kan ji kai niam ni pa ni kine da u Chris u try jongi amen ka ji pule na gospel jo Matthias klandong ka banyo ar prosau ter nama kata jar basngap ya iktien jonga bat ubale yaki ulong ko mubriu ubasian bat ubate yala ka yin halor umausiang te uslap ulahab kiwa kila chlei bat kila kila be bat kila paswat ya kata ka ye henrei kam chim la kalon namar ba la te ya ka halor umausiang jar bayo syawi kini iktin jonga henrei ubamle yaki ulong ko mubriu ubabiet ubate yala ka yeng house lap house yep sorry te uslap ulahab kiwa kila chlei kila kila paswat ya kata ka yin bat kala klem bat kala jot thiau ka gospel jong try ka jiro ya me ko Chris para mangai bije akan ke step makwa ban kai niam halo kan gospel ka bagi so mentan gospel jong Matthias klanong ba niau arpo sauter sukran sepang jeng te eki Longiing-Longsem lan eki chong kha chaman halor umau siang iti baro kinong chna yeng kim chna yeng kat balap kat bachem kita pet ke jaka kandeu kalong ko ba Kumno kamde kandeu ba chukit nang netai na ta ke ti thleu na te ke yeng te le kum ta ka yeng kanam don nongrim kanam skam te ki suyonu jor bakata hakur kom te jongi yaki Longiing-Longsem jongi kom te jongi yaki chong kha chong man jongi yangi yaki to ki bala chong kurim yaki to badang chong kha chong man kwa ban ai chi kai hakan ga step pun ban te yaki kono ban te yaki chong kha chong man halor umau siang ublei ubade umau siang ngitip umau siang de umau ba ba pa pat pen chem jin ja pa pa yo te kum ju ru pede pa chong kha chong man da ngite yaka hakalor lor kanong rim umau siang bade ublei kinam pat kinam pra ki chong kha chong man jongi te kumno ki briu kan te ya ki chong kha chong man halor umau siang halor ublei nek tien ju neng kong ki briu ki de ban tip yo ublei kbar ki de ban e yo ublei kbalai ki de ban im ya ka ji kai jong ublei kbasau ki de ban sain tur ya ka chong kha chong man joki kat kum ka tien jong ublei bad hang ta kin sate ya laki Jong ki Longiing-Longsem halor umau siang bade ublei ki pule ha ka Bible panadu pastang ublei labu ya kan ya ka chong kha chaman ha kitab Genesis no panangkong apan riu apan nyau apa pra nangkong ublei utungan tau yo brio ka ka dar jongi nang tau otu la tau ki kin thei ba chinrang pat ula ong to nang kha to nang roi kane ke pen I badeu blei pa bu ya ka chong kha choman ha kitab Genesis nang baar khat pra ter do ar pu sao blei ong kam long ka ba ha bo briu sa marwe te ha ka history jong kata ka jing tho la ong ba ula pen yo thia yo Adam bat chim in krung ju ula ai in krung ju ha ka im bat ka im ka la pa khmat jong Adam batu Adam la chong kha chong man ya ka de ka ba la ai chi krung ublei ya u na ka chi krung jong u Adam ka ne ka kren ba ublei si sa bu ya ka chong kha chong man
hakam long juar apusau ko ong ba senang ino la jong kupai la ka jong kami unyas no lang bala ka lok kenya long ka we kabam na tu pastang uble hulabu pakachong kha chong man chong kibriu ka de balong ka bane kabam mot ka bala sandur ko bala ong men halor mau siang bade ktien uble pat bade uble kipole ka jutang patmai visu lakan tu lakan tiu ya kan ni lakan tiu ya kan ni chong kha chong man cha ka kam sakramen pole gospel Yohanes lanang ba ar iwe ter hakato chong kha chong man hakana tu lakan tiu ya ka chong kha chong man jong jutang barim cha ka kam sakramen hakachi tiu Paulus pakot cha kinong Korin nong benang kong sti benang kong nhiều sao ong chỉ xuyên bộ u nè ca cái trong kurim kim đây chữ là để u lộc đây chữ là để cả lộc cầm đây chữ là để kia đây được bắt tay iwe cái nàyเป็นอีbảoเปลวสันดุรปากช่องคาช่องมันปากอารงดkia đâyปัญญาลองกเวหากจุกชิที่ที่benang kong Paulus sekian nong Korin nong benyew ar benyew kong tapi ya orang ba ben imbat kalok ben imbat kalok kabamot kadai kasandur jauh blay pika arngot kia long skurim kadai ka jengkwa jauh blay paka chong kha chong man bakal nong ka kabau blay labu kabau ki briu ki dei pada sim ya ka hak kata kom ta ka jeng khot ta ka jeng suba ka juk chi tiu Paulus sekinong Korin le nong benyau lai pukhan dai ka ong la te ya kan the pan im ban lok pek kan ni piang kai kai yang ni paka jeng long kotor ka jeng long ka we ka jeng mla ban ya pat mla ban ya pra ka chong kha chong man ta ka chithi bena chithi Paulus bukho chikinong Ephesus nang basan apusan Paulus nang ya ki nang bachong Korim to e ya la ka chong kolak kalok kumbau Chris u ya la ka chong ka balang pek hadu kata ka chong kra ka chong kha chong man ka bau bleu bu nadu bastang ya ka parthe bat ka banya peteng hadu banawa no ka parthe ka jeng chong ka chong kha ka man kadai kis kadai ka bau bleu kwa bakadur ka dar chu kan pau tang kreng da ka ba chong kha chong man ki arngot ki yo ki khun ba ki khun ki dei ki dur ki dar jong blei de bleu pakar khu hang nang ne ki sau thu ba ka chong kha chong man si sa ka lo chong kha chong man ka bau blei to kwa ya ka bangin sain dur ya ka na ka benta ki ngi bangai hau Chris ki no put chong Chris ki long ko nong bot u na mar ka ktin lama ka ktin ka kum juru ka chong kha chong man ye di pan san dur ya ka chong kha chong man halo ka ktin u blei ye pole ka sam chi spa kat khandai chi spa san ka ong ka ktin u blei kum le ka ktin jo me ko blei ka dak charak ki cha chonga ki briu pate ka Longiing-Longsem chokki ki di pante ka halo ka ktin jo blei ayu ka ktin jo blei ka ong ka chi ka gospel jo Yohanes ka nong penang kong khandai kong ka ktien jom blei ka ai jing sai ki briu ka but ki ba snap ya ktien jom blei ka long ka jing sai ya ki ba ba ka long ka jing sai ya ki na ma kata ka te ya ka Longiing-Longsem joki ha ka kom ka ba ka kom ba miat haba ki arngut ki dat ya thumu ban chong kha choman haba ki ya sedang ban ya pinitu me pinitu pa ba kan chong kha choman buat sekajia te ktien kini kita kadang kecil keren halo ktien ublei kabalang ka penya te ktien ni kitu ka arngot halo ktien ublei hakasia tho ar light li ki jupule kabalang ka bu pule akmat kitu ka arngot pe tho akmat pai ba ba yo banta pa perseu ye ki ka jingor dor ktien ublei pa perseu ye ki ba kal Longiing-Longsem ka babha ka bamiet ka de balong ka Longiing-Longsem pate halor umau siang badai ka ktien ublei dan ne ublei ipule gospel jo Matius no kar khandai riu ki Parish ki wan na ka liu ki suato long na em ban ya pra ki so em na do bastang kan mai ki kan tin ka ba ublei punya so ubleu na punya khat ka ba mot ubleu kwa pa ka chong kha chong man kan ba kan miet ka de balong ka chong kha chong man bala seng la ha kanong halor kanong rim chong u mau siang hadangim sumar ba ka brang ya ki por kane ka jing sandur jong blei ka stang penca no istampan sandur hi kala ki chong kha chong man
Padai nak kata ngi kerja pai cia pra ke song kha choman. Bale mangim sandur halo akti no blay. Ngim imi akti no blay. Ngim iya akti no blay. Jangan blay kumta kakti no blay ka kutang hakasia tho. Dem nang to pat kam done esu hakaching im ke arngon bat na wan ke chipen choi ka wan ke jing ka pen choi ke banya pai banya pra. Kakti no blay ka mod ublay. Habaki arngot ke sangkurim sawai di penandang lang bat ki uta tu blay banyak dan ti bat ki kasedang kecing im joki rajin don blay rengkat bat ki dan maka ta mau siang penangkong bante hok bante bahai ya kilong yang long sem jani ya hapte ya ka halo kanong rim ka ketien ublay ane ublay tungin sainduri kisong kacaman dag ketien ublay tungin im jika ketien ublay haba mat jing haba cha tunjuk ban cha pencoy banyak pai banyak pra yang pai cha ketien ublay ngin ong ketien ublay ka ong ayu hakum kan ka por ketien ka ong yangi ya sha ya ma ya im kijing gilong tang ki baca sipor dari pinsajab deka lemda kumta kacang kacaman jungi kalong kacang kacaman bangi sandur hi kajang sandur briu dah ba sandur kajang sandur briu ko ha kacang kacaman kan sapat ka sapra mau siang baar Yesu ong ketien blay ketien belengkong na benrap saat teli ki mau siang baar dek mau siang kajing i ki arngot samlah bagi sedang beli itu iwe ki selok ki ya lang namar bagi i nala i kajing i juki kin ong ki ong nga i ye pi kamon ayu kata kajing ong nga i ye pi kadong kajing mot baju liu hadu kata ngamot ki mot ban ong nga ai kloy ban ai yala de ye pi ya kamet ya pat kajing mot perkat kajing im jengai kaspa ka peu jengai nadong sadong ngamot ban ai happy pat katu kanong snap nong sap yo snau bani so tenat bani so kita kajing ong ki jubab ngaru nga i jepi bad hang ta kasdang kaneka kata kajing ya i jongki sapoi chong kha chong man ki yeng ki bangi sa kani ka yeng mane bangi don hang ne cái yeng berate di kisiap di kimau domo da ko da belat da ketiar kita babonjai ya kilong yeng long sem late da kajing i jong ki arngut ba ki arngut ki onga i je pi i je nga da ki mut kum banga batai mane paka bapa ngan batas ka we susu apa ki onga i je pi kamut nga i je pi klambu kendon nga i je pi klam dan bapa mbor nga i pi kamban la jong nga i pi da du ko no jenga da du ko jimo perkat jenga na dong sadong nga i je pi para pedeng ki jing ma ka ba ap yangi hakaji im sikurim ngan i je pi te so tanat betik ka bate mau siang ba ar bate kalau yang long sem jengi ka jing ye i so tanat so kemen le kadang im sumar ba kadi kaji i kakut tang kesi katu kanu por kesi atho suki sang banyak pra katu kajing ong na i pil se kajing ong tang na remiang sentur tang ajim mo perkat hado nut na dawa kajing i bangi de menle na mar bangi i pet i pra i pelen kanu teli ki yeng ki samba pai pra la sengim mut ka bing ong abangi ong na i pi ha ka sngi chong kha choman bagi armut ki khle ka juban la ki ong nga chim mi pi ban long u ka kurim jeng hadu ka jing yap ka ba la sup na chitom ka ba lai la duk na ruspa ka ba saw la pi koi la pi pang bat ka ba san ka ong nan ri pi hadu bakut nan nan ri nan sumar pi pek hatu kinong lek kurim jongi ki beli chong kurim ki pi samla ban chong kurim la sai pi so thui ka ni ka juban lak ka ba pin sa khle ngan long kurim jong pi hadu ka jing yap la sok na chitom la duk na ruspa pi koi na pi pang ngan ri ngan sumar pi long kat balong kata ka de jing te ya ka long kha chong man la ni ka Longiing-Longsem halor mau siang ba ar ka jing i ngala ken bun stin sa pang ka ni ka jing i thai ni ta yo bladab ni tip ka bor ka jing i long brio man brio i chkurim ya pu chkurim na ma ba i nama bagi armur kiskurim ki nang ta kisal yo ki so jeng ki khun
nama ke armur ke i cikurim ke i ke khon bagi khon ke i ke i je be pa ke i yala ki para ma ki simben para ki mi pa ne ke de mau sing ba an ma kata ke de ka jing i ya pi ki ban kre ban song kha chaman ya pi ki balai song kha chaman ya ngi bal don ka jong ka jing im hap san dor de na ma nga i na chakriu ble na ma nga i tanga i tang ka por basuk kalong kum kunarit hakapor bakamen kum kunarit po bajanjar pet no suk ba pet ban ka chong kata kam de tinama kata kanong rim mau seng baar ka bangi de penting Longiing-Longsem ni halor kanong rim ka jing i tinama kata imya ka ne ka jing i na du ka sgi ba pia ya samla pia onga i ye pi im hadu ka si pi kleje ban lang pat hadu ba kut jing im man onga i ye pi ngalayo ban sakhi hakawe na ka ai sakamen ye ka we bela klat no kalau kami kupau don hadu kut muslim lai muslim ka kami ka pang ha jing thia kupau i suma sukha pembir nadong chadong hadin ka tu ka jing tep itu kong ala belayap tele kumno ba pela bele kat kane ba padar ngala bele nama ka jing i nga i je nga ngala klei ko juban la ka kasia tho nga i je pi hadu ko jing yam matang i tengah nge tarang bai ong inskar khu yang ada bleng nama nga i je pi kata kadai balong ka jing i kini ma kata mau siang baar Jong ka bante ki Longiing-Longsem jeni ka jing i sedang de ka jing i bat yai peteng kata ka jing i hadu bakon jing im pini ibsa in saseng ki Longiing-Longsem ki babha umau siang ubalai ka jing duwai kisamna ba kitu ki bala song kha choman ki bala pangkre ki bala chim mi ka sakam chong kurim ba kitu ki ba kisaban sa chim ka we ne ki chu pangkre chu ki pan chong kha choman na tharai ka de ka jing duwai la lor bagi pangkre bandon ka kam ka jam ban biang karata ka tai ban long luk bala khamrak ba barang ba am dei khna kitu ki de ki chu pangkre mde ba chu chong kha kum khna rit padoni e tail de pala ban psa don kam don jam don kan ni kata pengap kamat ka phat dang rit ki chu mo chu perkhat palong bala kre ta ka wei ki chu pangkre ka ngabu ong mau siang ba krapam Jong ki arngot badi kitu ki beli chong kurim ka dei ka jing duwai nang kong u ka samla ki duwai man la ka sui blei krata jinga kala biang ngala long beredi ngala yo kam yo jam ngala biang karata mentally spiritually ngalong ready play pa yanga ka we ka briu ka balong ka life partner jonga kat kata ka briu mdei tang si por apor chi jing im ka barang im ngi perthe dei panduai man la ka si pakisok je wa bleu sapa bale ngide ki jong blei te ki jong blei pikan mau ka sam chi spar phenyo i bete ta lam da trau te ke ye te no e pate ya ka pe ngon ka ke tu wa bat ndala la sem la poi kata ka perlok tak samla u samla obangan ya tho ka ya tho tu wa blei rap yang amata ban yai ne bat unu samla hadu ban takut Yarap yang ngaban yai sha ing long junna ji pakala chung u yo la sha ngalap junna ji pakala nga phet na u phet na nga kata kam de hab dan kam ka jisan ran de ne ka ni kata ji su ong a gospel ju yonis ka nong ka ba khat san sro klem nga tham la pa le e ru em ngatara mau siang balai ngatara bun il sik ngam tip yo ngabakala se bun ki bamle panduwai na ka peta ulok na ka lok man na ka sngi Nakamta kesamlan samlaman legasi nan chua banyak poi ka poi man nale poi banyak duai banyai ne akajing it hadu bandakut perseverance ton kamba stang bai kan kam ka suk e pan poi sibakut dek kendiat ngot kikut balai yem klet yo blay ka chong ka choman kam dei tong chong kam dei tang chong pi ka ngot u blay de bandon rengkat bat pi u de banyai rengkat bat pi stang banyai lenti baru blay Stangai ka ada ka niam kerukom makasih thot jing internet ka jing puk piang dep dang to pad mdane e shu la se so blaying him boy shu yo blaying him the why shu yo blaying him eat shu yo blaying him kan ma shu haba kom ta ka to ka Longiing-Longsem ka salong thik kom ong Jesu mantan gospel ka yeng pate halom siip kan sapai ka sapra ta chu wan slap wan kala e nama kata mau siu balai
ngakan tu ngai kai ne mi pi ko pa u blei sebab chim mi ke duai kum we mau siang ba don kam tam stang de ba duai u blei ban yo u ne ka lok de ka lok na le chong ban ya duai mar ka lien ban ya ne ban ya sha mata ban ya duai hayeng hasam hikai ki khoni ki hayeng hasam ya do lang ka yeng ka sam ka ba duai nang ka de ka yeng ka sam ka de ka Longiing-Longsem ka ba ne kenapa kata ngabu mau siang balai ka jin duai ko pi ka sam la apang kre pan chong ka man stang ba duai la dai pila bit la biang la dai pila don ka kam ka jam pila he karata pila ba kre na ka lien ka men kre ma siang sam stang ba duai maka ta ka de ka jin kwa jong blei pi ba blei sa ai kam de ma chu ta mi ka briu ko ma thiet chen de che yo thiet ka be ka ja a nan po hai yeng au ka la pe au ka bam long te pan ka jing sim yu lok ne ka lok ka de ban long ki so jing duai ban da yo i kapten pin ki duai maria don lang por arngon duai ban ne hadu bakut jing im jong pi chi kurim kata ka de jing kwa ublei tin ma kata para bange ko men ko para ka bu lai li ki mau siang ban ko ublei bu mau siang ban ko de ublei Deu blei ya ngap et ngi ma hap itu ya ngap rik jika ju ngap ko ngo ektien ju ko mal ong mene pag baat ka bante ka Longiing-Longsem ka ji et jong ki armut ka ji et na du pasdang bayalang samla hadu bandakut de bani et ka balai ban kersan bayarap e pi balai ki tu ki atli ki mau siang ya ko mau siang jong ka ji et Pagkajing it blay, ton kam kajing karpa di blay man la kasi. Kung bangim bam jatang chisen la kut, iba man la kapor, duwai man la kapor. Kanang ba kajing jate jung pi, ya ki Longiing-Longsem, ki long ba ne, badu blay kor ko do e pi. Ngat duwai, ba blay, ajing sempang, ajing sing start. Ya ki to ki bante ki Longiing-Longsem jo ki kente ki Longiing-Longsem jo ki halor kene ki lai tli ki mau siang. Mau siang benang ko ngoblei ko malong Jisu mentan ba ar mau siang ni kajing i peki bar arngon ka balai kajing dua ki arngon halamarwe yu dua we halamarwe na tapat baru arngon man la kasi de banya dua lang swaban tia swaban dan seba swaban bam swaban di pen i yo ki Longiing-Longsem ka babah ka miet ngoblei ai kini kajing kwa jang not jangi ai bagan sikai nim takastap kelong ka pan perkhat ini kumno bante ya ki Longiing-Longsem jangi tena maka ta to ngi pekot da ka duai jangi ha ka kertem pa baru khon ba mesim ba khoi amen kublai sibon blai tra kanat me kai ni man takastap kumno bante ki Longiing-Longsem jangi kinong rem badon kam tam ka phu ka pheng ki imlang salang ki phu ki pheng ki yeng ki Longiing-Longsem habangite ki Longiing-Longsem hak rukom kumamala kren mentan ya rab lay try kan nat yang ngin chimik ki mau si ikini ki like li ki mau siang dak do no dak mesim dak jimut perkat ba bad men kar khu hodo met te ma me ba mang ya ka chong kha chama ni ki briu chnik pthe ban roi ka dur ka dar chame ki kar khu hodo na makata ya ba ro ki tu ba pangkre ban te ki Longiing-Longsem jong ki ha ka ching iman la ka se ki jong ki kar khu blai ki ni pat kar khu yang nakum ju ni pa ni ki ne dau pres utrai jongi amen kabura mak pa bro khon bara mesim khoi bara long ba na kong ju mata bara bor ju nam la ju nam amen trai udon ring kat bat phi pagjar khu ju blai jan bo bara pa baru khon ba mesim khoi kan her lo ju phi kan sa bara bor ring kat bat phi